nakaleng jungi kum ka seng kinong rep hapo ka Shatri jong ka Hills Farmer Union ngilayo bani kendu yau lat jong ka jela Meghalaya bat ngisngo kemen sibun ba nakaleng jong ulat upun pau ke jing so kemen banyo bani kendu ye kinong rep jong ka jela langba jungi kinong yalam bat ye keren ikat tu kene kiman tiba kum kinong rep kidon kam kabaning kong kabangila ya keren bat ulat ke jela kadai hakabai dei bat ke jing du nong jong kinong rep nakadaw jong kene ka klam covid hakini ki arsnem ki baladep nila pensngo sya ulat ba kene ka ayom klam kila don shibun ki jing du-nong kamtam ha tu por lockdown bangi yo shu ban di light lo ki mar ki jongi bat ka jing herdor jong ki mar kumta terter tingila ong ba nakleng jong ulat uni keren lem bat ka sarkar India ba kumno nyo ban ai ki relief lane ka jing yarap financial assistance namta ki nongrep jong ka jela Meghalaya kabaar nilaya keren sani ba hakabay bat kene ka skim PM Kisan kani ka skim PM Kisan kabala wanra da ka sarkar India ka ailat ikinongrep bakinyo e ka pisa mar hajar man la ka kwartar kabalong kuban riu hajar ha ka sisnem dan rei hapo jong kani ka skim kim sim lakan thup setia ya kini kinongrep kibom don ya ka jakala jong ya kani kabadi bat ka PM Kisan ka sarkar Meghalaya kamla ban le ai ka syong ha ka sarkar India bakan menjur ia kata ya kikat tu kini kendon ban ong bangi sya ban apply ya kini ka PM Kisan lengba lada kimdon ya kini kikot jakala jong hrei habaki shurep wai ha per jonok jono ya kani ka government of Meghalaya kamla ban le ai ka syong ha ka sarkar India na kata kadaw nilaya kendu ya ulat jong ka jela ibat kani ban warra ya kini ki scientific storage lani kini ki cold storage kiba kamsuk bangin store hane ka jela jongi hoi kika ka elektrik ka kam jenjar dan rengi kwa bandon da ki solar lani kino ki low cost storage bangin bu hakini ki jaka shinong ki jongi kenang bala da ka hiardor kini ki mar ki mata kini yo ban store kinong rep kumbashibnai arbanai ki sadipat hakapor bala biang dor nangta ngilai keren ru hakabede bat ban kam pen klan chuchu ban kam pen boni kini ki yo border kap yo kaput bat ka Bangladesh kenang bi kinong rep ki jongi ki ba syong basa hakini ki tan kaput kini yo ban ya di lai loy bat Bangladesh bat kin penya ikimar hakte ki kaput kenang bangalong jing mentoy na menta jongi norem ulat la pen ula ayang ki jing kemen namar ba ula ong ba ya kini ki jing dawa ya kini ki mat ki bangila leira hapo sita yo un saya keren bat ka sarkar jela ki badai ki mat jong sarkar jela bat ka sarkar India hakabede bat ki mat ki bangila warra namta kabede bat ka sarkar India kata ka di jingi keren jungi berulat tapi sukemen ba ula ay kata ki jing tular ba hapo sita yo un persyang ya kaban penbaik ini ki point kawai hadin kawai